Dei namar kata ka daw ngi sdang ïa kane ka party, bad haba ngi sdang ngi kren kein ïa kata ka jingïeit jngai ka jong ngi kum ka party, ïa ka ban pynïeng pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Kata ka dei kaba ngi don kum ka party, ban pynïeng pynbha bad ban pynkylla dur. Kine ki lai tylli kiba ngi thrang bad ngi angnud ba u paidbah jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kin ïohi kein ba kane ka dei ka party kaba don ïa kata ka jingïeit jngai, ban ïalam ïa kata ka lynti kaba thymmai, ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ïa ki 30 ki 40 snem ban wan ryngkat ryngkat bad ka jingïeit jngai. Hooid, kam long kaba suk ïa ka ïakob ïasem. Ngi sngewthuh shai kdar ba ka politics ka long kaba donkam, kaba ngim lah ban lait. Ba kane ka politics kaba ngi kren ka long kaei kaei ruh kaba thymmai, kaba u paidbah lehse um da lah ban sngewthuh, um da lah ban peit tang. Namar ka politics kaba ngi kren ka long ka politics kaba lait na kaba bamsap, ka politics kaba khlem kano kano ka jingñiewsih ha khmat, ka politics kaban saiñdur, ka politics kaba don ha ka ïa ka jingïeit jngai. Te ba ka politics sngewthuh biang biang ba ha ka election, ha ka por election ngi donkam ïa ka pisa. Namar kum ka party ngim buh ïa ka pisa ha khmat, ka pisa na ka bynta jong ngi, ngi buh ïa ka ba kan long tang kum ka shakri ka jong ngi. Bad u briew u long u kynrad uban pyndonkam ïa ka katkum ka jingdonkam. Te kata ka politics kaba ngi kren sha ki paidbah ha ka election kaba dep sha ki 18 tylli ki constituency. Hooid, ngi da sngewburom ïa ki paidbah kiba bun ha kine baroh ki 18 tylli ki constituency kiba la kyrshan ïa ngi. Ma phi ruh hangne phi la ai ka jingkyrshan.